Hello para bro, saisin akan ke video ngaplian so bhai phi paro ki baju kersan bhai ki video ke jonga. Te halor kajing mi ki kubor. Jong kajing jur. Kajing yap klep ki bro. Kajing jar ngai ki bro hagini kisni. Kalau penuh yang abangan snai kan ke video. Nagali nga jonga ngada sngosi tang baki mensim ba koridor ki suyap belakayap klepat depor nakadau ba ki jar ngai na ying nakadau kajing syap penyap hakir dusmon ki ru sim kabu ki runar ki rudakai balai pia penyap ben ya ubreu balai pia kwa senam hadu kata pia penyap ya ubreu hakajing sya ngimdai balai rudum habangi im haga pertesai balai pia penyabreu kane kade ka jingkeli ke ba manga ngabu ya kito kino penyabreu haga jingsha la pidon dau pide ban ya keren kidon kilat ba pin soft lecha kutru ya tiny yang tu mano bajob teu ubale ya ka hok unjob ubale ya ki kam sepat un lecha jil nagaling juga kutru kamdai bena syaliang kamdai ban le thok namar ladang idesha kita ki breu ki bale ya ka hok ngimdai bena syaliang ai uta bale sneu un ngat sakaru kadba uta ubale ya ka hok pat un light de bane kumta tangba hagini gisngi imat tang ki badan pisah ki light nrei ki bom dan pisah watla ki klem le sniuru ki syap harap bat ki ngat hakaru te nakaleng ka jonga nga sngo dio nga selsi habang ai ba kine ki ruthang snam ki di snam ki penyap ya ki berubah lului imat kane baru kade kajing telot jong gibuar yang kanye bagini ki reusno kisah nangjur hakini kisni kisah peniap bro laki-laka haga stone age kia peniap ya kimerat kimerang ya mentaru imat kajing peniap ki bro lolong kemaki peniap ya kimerat kimerang namar subanabe nakapor ba ja uta tangba ndalalap em lapan banyak kamet ya lanyar bun sementa ban lap yu bro lane ka bro bakidang im season bakilaja ndre ndalalap em silap bestai kamet ya hato kane kade kajing telot jong ka police department mo ba ki rusne ki sim kabu hadu kade kade nakaliang jong ka police department kadai ban le ka badan kam kadai ban penklan kamdai ban ya syaliang berki rusneu kadai ban le be ka hok lara ka kwa ban wanra ya ka jing baha hangne jelajungi ai ba kita ki rusneu kin ngata karu kin syong patok syata jing im ai ba kita ki rusneu kin yapro namar bro barale kamseu bala pala tapi lada pi ino ya bro ubala palat lada pi ailat ya gitu kabumut kinang yo penyap sibun ba kinang yo sibun kli kumta kinang hespa kinang ki kaspa kapau nakaliang kajunga kantu ya ka police department ba kamdai ban ya syaliang watla kidai ki high level lane kita ki hespa mo kamdai ban syaliang nakaliang juga police department rai kadai ban le be jaka hok kadai ban penklannya ki buar pahara deban letting ya kine ki rusno mara pila lap sabut ru pide ban letting ya kum kita ki bro ki ba penyap benye ki mensim ki bokordor ka jing im gajongi iwe kalong ka bokordor kalong ka bokordor hangne sa pertai kalong ka bokordor hadu hakmat bulai
Boleh lepas ngi hang ne pertai. Bangin training ngin kta bangin imha. Tama balai ngi penya para bro. Para fisiam ba ule ben ule ko epi pide ban ya kata kalenti ke badai kan. Ya jakar kong ke badai kan. Ya dakalenti ke basai kan. Ya keren. Ya konsol kadai bandon. Kata ka jinge keren ya satu. Kata ka peace talk. Lene ka peace deal. Da jinge keren ya satu. Arliang mamlah kadai bandon. Lada kam saiso kamut le syakut kan. Kakut ru kam dai banya syaliang kembaong mangai pi. Ai ba kita ki balik hok kin job bat kita ki balik sniu bat kin rem kin ngat cekaru. Man pa wai bro udon ya ka right to life lani ya ka hok badim. Balai ngi syua penya para bro. Balai ngi penyap ya ki bro kumbangi penyap ya ki merat. Wat ki merat ru ki don re ya kataka hok badim. Hot ngi penyap ya ki merat ban bamdo andre ngimdei ban penyap hadu baki merat kena dujat. Ngi dei ban tengkai ngi dei ban konsop. Balai ngi syu penyap du semon ni ki bro. Kane kalong kababak lah. Ban penyap ya ki bro. Kumba pi penyap ya ki merat ki mereng. Wade ki merat ki mereng ru kembang onge pi ki don de ka hok ban im. Ngim de ban penyap hadu bakin da dujai. Nakali nga jonga nga kentujur ya ka police department ba kadai ban penklan ba kadai ban penstom tinge ya kini ki reusno. Kanang ba kini ikam sneu kindu judge don hagane ka jalak ni. Nakali nga jonga nga kwa ban wanra ya ka jingbaha haga jala nga kwa ban wanra ya ka jingbaha ha ke imlang selang. Dei na kane kada nga sapan mi ya kane ka video ru namar ngam kwa ba penyap ya ki bro. Ki bro ki balului kim dai ban suyap klampat dai por. Kajing penyap du semon ya ki bro hagini kisni nakali nga jonga ngam ngotonat. Kadon kata ka jing kata hapo ka mensim ka jonga namar para bro suyap penyap kum tot pi. Ki pulit kide ki nongeda om badlong ki nong set kala. Ki pulit kide ban pej ya ka bahaka miet ya ka jing baha ha ka jelah ha ka imlang selang bat hakari. Kim dai ban long kita ki nong ai jaka tane ki nong eda ban ya ki rusneu. Ki dai ban yada ya ki bro ko bahaken kanang ba ki rusneu. Ki nomyolat ban le kam sneu ha ka jelah ha ka imlang selang bat hakari. Nakali nga jonga nga burom ka police department. Andre lada ka police department ka klem ken snap yangi ka klem simkie ka kam. Nakali nga jonga ngam sutanat. Ka police department ka day ka nongpet ka bahaka miet ha ka jelah ha ka imlang selang bat hakari. Kam day banlong kata ka nongeda ban ni kirusneu. Kam dai bannya syaliang bat kirusneu. Ai ba kita kirusneu kin ngat cekaru. Dai ban aji saja kirusneu dai ban ai punishment lada kim kala phim dai ban pelat. Dai ban rai penram sundon. Ya ki bro ki basimben ya ki mensim ki bakordor ya ki mensim ki badlului. Nakali nga jonga ngam kwa ban kerenjrong tangkat ne kublai sibun kublai sejarngu ko sampai cek video. Ngin saya sembiang haki beber ki video.